Kublai ko himen ko para bayit na ka siti jong Paulus ya ki Roman kalenong kabapra record katsan bat kanri Phim sim la pediang ya ka mensim jinglong merau kaba penting kelai phi dre phila pediang ya ka mensin jinglong khun haba phi perta abba kopa de u mensim hi ubasakhi ya ka mensin jungi bangilong ki khun jong ublei telada ngilong ki khun ngilong ru ki nong yo pateng jong ublei ki ban ya ai pateng lembadu kris tangba ni dei ban ya shashitam lang badu ba undup yo pendon buram lang badu pendon buram lang badu ngatrai ngi baro ngi khmelinti ba matagasngi kensa pli ya ga lockdown but ngila ban stang ya ga jingin jungi kung ba ngi sai leman gasngi tangba ka khubar kalong ka ba markong phong but de kane ka por bang ihap iyang lang ya tele lang daga jingit ngin ya trei lang but sarkar ka baleshi tamba nyarap yingi ki doktor ki nurse ki pulit ki ba trei bora ki kam nabanta jungi ban yada yingi ngin sngong ya blai nabanta jungki in dua karpang ru nabanta ka Bethany Hospital bat bora ki ba trei hangtai mudur mafi ke jingso jungki bora kane khliman te kane kamdeshu ka por ban wadau ban yaknim kibe kade ka por ban iyeng lang daga jingit bat ga jingit li kumba philayo sngo ban nga koru ban ai sakawe kakten ublei ka babun ma fi kan mau bha fi pule bha man ka singi tenga supan kan mau biang kitab Joshua kalanong baningkong the khotsan hadu shipho ngan puletang khandai nga hukumi fi tolong ba klein baru baslur wat septing ne wat khawet utrai ublei jum fi undon rengkat bat fi kat shaba fi let akano ka jingpang ba fi ya kedua kane ka perthei ong nga don rengkat bat fi kane ka jingen ngide bandon ko long khpa bait syang lang bat ki khun jum fi batai fi safangan ka jingma bat kane kam desu ka por jongka jingknim hiti bale namar niya duai badia knim kamon ublei umtip su ban sngap ningkong ka jing duai na jingknim to no jingknim no jing artatien tangga jingit bat jing duai ngin jobet ka homework Psalm 63 kaniru pideban pulai matagasngi but man kasngi step hagapor nribaji nga sai terwa mas but ngan sa duai na banda jum fi boro man kasngi mata ngi ya kamjan man kasngi te wat kuslai ka jing duai na banda jum fi boro man kasngi ba ublei unsa yada ya fi ka yin ka sanjum fi kandon bat fi man ka singi te jisu belami pat pen ngila yoban pan krayla de nadu kapor len kamtam haga tayo bokhuet ngila pan kray bahana banda kane ka singi te yang skem haga jinget no jing artatien no jing knim baru jisu belami pat naga bayam berdap daga jingi na benda jingi on karku kadai fi pa baru khun baru mensimba khuet amen la shairu